Hadian kecing persya nakaliang kinong song ka West Khasi Hills hapo kajing alam ka Hinyotrap National Youth Movement kaseng ka Ïakynduh ya Deputy Commissioner ban pensngau ya kecing sngau kia Halor Jingbym Biang kibil bayadei bat ka Bording u President ka Hnym ba Thailand Lingkhoi ula ong ba udisi ula pensyai ba kecing pensange ya kecing betha baro kanam yahap Henry ula kular ban kerpat ya ka MEP DCL ban omshim arsha igijing siu bay benai na kinong siu. Udisi ula banjur halor kejing don kam jong kejing kmi benia haka bayadei bat kibil ki bomsham la kmi lenti bat kentu ya kinong shongshnong. Ban bu bha igijing siu kenang ban light na igijing hadian habut. Ka HNYM kaladawa ban penbet mardor ya kani kakam ban weng ya igijing jong kipat ba. Kini kita siu mana ubenai kim dai isu ban siu arsen. Bat kini kilongjing kiba la positi klem pada don gaying klem pada yok bantanya galaj kane pat kadai ka kamram jong ka office bakin pai. Bat kini kiwei ro kiba la shaot la duk meno naduk meno Hnym naduk meno katarik naduk meno benai ro baro kini ro kadai ka kamram jong ka office bakin pai. Lada kata record ka Biang, kemud kadai ka kamram hi upai ba bakin siu. Ndai lada ka record kam Biang, ban siu pa huri hurai ki siti kumne klem da don kano ka jing bisai ka ba benia. Di kalong ka ka ba bakla, bat kalong ka ka ba pensubsi ya ki pai ba nong sunong jongi hi porok kawai jong ka district. Ka Bosco integrate